Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka khatwai tarik uyayong arjara punriu u Pulit home guard uba apahara ha karkhana dobilat jongka maumlu Chera Cement Limited ula letban pentep syaki Pulit ka Sohra police station ba ka Suloi .303 rifle kalaja nakajakabu bat ula ujoru daka ijhar syaki Pulit ki Pulit ka Sohra police station kila register kes yakani katkum ki kendon jongka BNS bat kila sedang bantokit benia. Menta ka janmit kilara ya ki arngut ki brio ki badon jingsuba bak kentob yo shaibor lang jarwa arpuis nem karta ubana kasinong marai thamai Sohra bat saubor shooting arpus nem karta ubana maukis im Sohra ha ka jingtoket kila phla ba ki dei maki ki batu ya ka .303 rifle bat ki buri hayeng jong ka alpha mary jarwa nongsit kapadai ka mei jong shaibor lang jarwa ki buri ha maukis im Sohra. Kumta ki Pulit kila let khanra bat kila lap ya ka Suloi na maukis im bat kila kurub no haringkar ka jingdon lang kisaki satar kham hadin ki Pulit kila kem se yu teilang sokhya khat khandai snem karta na marai thamai Sohra bau ya don ktilang baro laingot onra sha yeng bishar la shai kasni